Daki spa ngot ki khun ki hajar jong hima langrin hani kasni khandai trik nailar ki lalit tur patba Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC bandawa banweng no mardor yaus im nangtais im yong ubamenta halor ki jingkno ba ulapundan kam bakla yakabor kini ki patba kilara ru ringkat pat ki yakibanar haringkat ki jingperta KHADC sngap yangi penlong yaka election pat weng no yaus im hasilan ter ka surak hadu bandapoi hakardop ka KHADC Henry kini ki patba kila syak khanglat bandrung syapo ka plau ke KHADC hadin ba kibor penyat ke KHADC bat kibor district kim shimla island halor ka nongrim ba kila wantur klam dayo jingbin hadin kani ki patba kila persyang ban khang yak surak ba mark mat ka office ka KHADC kabalam sya yodu bat shlong kabalawan ra ka jingtheng kali ka bajur ha kani ka jaka kham hadin ni kani ka jingkhang lenti lala ban pensange no da ka jing tuklar ki board district ki patba kila ong baya kani ka rai la shim ha ka neutrik nailar archa apun rio bandawa ban khat yakren bat ban penlong yak election khnang ba kinla ban jiet yaus im batmai Song hang ne tak ada patin mi bangai ka jubah ka jongi kata kare ka kubot bangi pa tu ikon ka jar ka hima ya ka isi hang dia bo ikon